hanya bahagi. Lada pikiran sakat no kan no bakran ru, lada pia persai sakat no kan no kaji persai ru. Ki pajba mata kila up community. Lano unpoi utau snem arajar arpopra. Banginyo mat terbut ban penjoksuk ya ka voice of the people party. Ngipang istom nilai doktor, nilai saki hospital sarkar kada wayong dan. Undang tep check up doktor tep top badang sedang. Wai lai islim mengkai. Sim gane kita wai public thela po farmasi. Sarkar ondone ei. Ki school sarkar haga porslap. Kinoi kai kila haban asyuti ekena school namar baslap. Te haga ban kul shap ngai khuble ya phi. Iwei pa iwei lingba jong gane ka YouTube channel ka jonga. Tenga sukwa ayak ban yakar ya ong hakane ka por ka mata syafang ki get krong khajna jong ka KSADC katkum ki jing keno bat katkum ki jing karen ki jong u presiden jong ka sen kongres nang na po jalame khlea ka jani ita ide ma mesan pala bauderu MP berim jong gane ka jalame khlea ka jani uong ba nadu ba simti ka VVP ya ka KSADC hana ba ki get krong khajna jong ka VVP kilalong kum kita ki ATM hakaban sei pisa lare ban thep pisa ngitip ba ki ATM barbor ya sei pisa dai te ukno ba tu ong kumta nadu ba ka voice of the people party kami ki get silang tersurok lalong kum kita ki ATM ki bamangi ki pajba ngisei ya kapisa ka bagiton kam ban thit ban le kani katai te ngas ong kum ne ya i ma bensan palam hato pitim ne yang hagi por mensua hagi por kisnem di balalino sedin tungi kini ki get krong khajana ki don hadu ar pulai ar pasal terli ki get krong khajana tenadu ba ka voice of the people party kala shimti ha ya ka KSADC ki get jongka mata ki don satang sipo lane khatwai tli te fikir ni ya gai ha shwa ya ka ba pinkren pi hab ban wat banyak thik pathik mian pamian phimdei ban kran khlebik akmat ka pathai ngam ngai banagalang juga ngam nong ngai baka KSADC kita giget juga ta KSADC kilong kum kita gi ATM ngam nong ngai ba ngam pat julap ngadip ba kat kum ka bakila ong yo pai ba ngim nom don kum kita giget khilai klihi mapi nau kata gadai kajing keren wei neki member jong KSADC ag jilam khamat jong voice of the people party dengan tips kemba ka voice of the people party lagi neki MBC neki MLA neki MP kim nom thok eu pai ba katu ka politik ka jongpi katu ka politik ka barim ha ka voice of the people party kam nom don watang kandian wat nom stu bakala ko pai ba kanai ka jing keno jong ne briu kala poisa khlauba shalausan kabom don nongri mai utang su keno kelumar tela namdei kunta ngayo bo we ni samla habala sha keno kuntu ya ka voice of the people party umi sha kamat ban wat RTI ban pha RTI ban wat RTI hato kita ki get jong ka KSADC hato ki desha kum kita ki get ATM hato ki longsha kum kita get ATM kilong kum kita ki ATM balengi mui sha kamat ya kaban keren sha phang kata kamat ka jura namar ba ngitip ba om don kano ka party ka bala ban yalam kamat hapo juga jala ka juni ban im kari bagajik bendriu ka juni like satang haka voice of the people party te ki get jong ka KSADC menta ki katkum ki jingtip ki jonga ki don satang sipo la ne kharwai tili
Kumba kato kani terliki get. Kita gilongi get bian. Nagaliang juga KHDC kala penjak. Kala weng. Te ki get ki babun ki bala usim rula kasim ki kisim rajam kila ban buget. Kisna kita hauru kila ban buget. Ka government ro kala ban buget. Atau pi total langnya kita, atau pi plus langnya kita. Wat genya bahake. Lada pikiran sakat no kan no bakren ro, lada pi persai sakat no kan no gaji persai ro. Ki pajba mata kila up kemilenti. Lano unpoi udah senem arajar arpupra. Banginyo bathebut ban penjopsuk ya ka voice of the people party. Ngimnom sanya asyuk ya no ya. Ya menta ki pajba ina ke 4% prapo persen kila IT met bat sim ya ka voice of the people party. Kata kada ji ke juga. Nambar bang alalek ngalalek yo kendu hagiwe ki agent juga no ka party. Abang ay kendu asurok haldi asukin. Ki ong hangana ba long shupi gene ka sarkar. Long shupi ki wege sen. Engin ya kelano sa ka voice of the people party. Kata kadai ji ke jungki. Kata ka bor ka jing start jong ka voice of the people party. Dengan sukwa ban phairin tiap. Hakapor ka ba mapi pilong kum MP ubalek chapo lok sabha. Ngimi kum gipai ba ka ba pikren nam tak hop ka jura. Ka ba yadai nam tak imlang ka salang. Wan kita ki development ba pero. Ngimi bi wanra hapo juga ka jala ka jugi. Ngimi ba pikren mo tak sikenten ro. Si post nem kasas nem pilong kum MP. Phim nam wanra ka ka para po yung jala jugi. Te mata onda pilai bagiwe kila trismat tristing onda giwe kila trebha kila trekhuj kitre kat kum kata ka jinter kam sing pajba henry mata pi mi siapa thei ban pen nganong kom no ban pen shoy ki pajba juga briu nyo trap menta ki ap dingong slach tang ka voice of the people baro ki parti menta ki affiliate haka ban trekam piong ke bahak tungkam tungjam kalau no silian de piong di school ki start sorkar ondone ei ki school sorkar haga porslap kinoi kai kila haban ashuti ekena school namar baslap dangi pangistom nilai doktor nilai saki hospital sorkar kada wayong dan undang de check up doktor tep pada sedang wai lai wi sleep kan kai sim gane kita wai public cila apa farmasi Tengok ngepi, kini kaya baru kijinge. Lada ka VP hi kayo hakabor ngong ngepi, kini kijinge baru kajino nansyo. Kila kutsan. Ustaz Ahmad Upra Namsyan. Ime ipe kau Ustaz automatically kalau one automatic Ustaz ulah her keleng kapati. Tidak itu mereka kata ba nakaliang jenggi pajba kila ko adik ba on poino utos nem arajara upra. Kenang bangio benjit ini ya kita mi kemat jengi ki badon sya kata kejengit kli nam tak gane baca video. Nakaliang jong katang kane ke besibun.